Kinoyalam kahinyaw trap Integrated Territorial Organization kahito hakalay pau tarik jeliw kilahiyar shikshnong kapot bat ka Bangladesh hagithain dangar balad ban penyar ya katana trikam jongka ha South Eastern Border Area hagashnong dangar. Presiden rang ba kaseng ba don bok takar ulapin scam ye kijing trikam kani katana hito hakini kithain kapakenthop ye kashnong dangar balad domba saurang lat sau bat kiwe kishnong bamarjan. Habakren I min si mi girkot bathamai jong kaseng uba don bok takar ulong kisamla nyotrep ki dibanong ki bapik ngor ba bat ki day ban don ru kamin sim ban yadai kari bat ki bakloy ban chakri ki pai ba ula banjur ta ka boong they tang ka jinge tali ka jing e ka jingket kli en la ban yadai ka jala bat ki than khapot khantam haba ki jing e ki mi na Bangladesh kari ka badon shiliang bat kari India ulai thuru ya ka history jong ka jat ban riu khasi da ka bapen kan mau ya ka jing corridor jong ka instrument of accession ka balong ka benta bakong san ha ka jinge de bat kari India Naloru President Rangba la Senran Langru de gidikot jang central body ke belawan ban sakhi ke jing smai ke dikot thamai ke bakan thop yo ba de Bormi Rembai Brandon Shangpliang James Lingdo Nong Pure but Rising Star Marwen sketri ke hito sudden border but bon ngot ke dikot Hito kayang Hito kayang Hito kayang Kau sorong ban sakri. Ya kari bat kiparadok prasnam. Bat ngakloy ban ai tilot. Wat lada day. Penyat. Tingba sispa sya. Kajing stem. Naka bentar. Penyada ya lagari. Klem kenu kajing binyam jing babi. Nolong ubakloy. Banya pen. Kilia. Ngin ya be katakan sama nya action ba nakiwe kiwe bentang ngin yak ngin tei na kay yak ngin tei yak jet menrio. Ngin dai ka jet menrio de kiwe ki kam. Habi dai kat kum kani kan chuk ka jing start ka bamenta. Te kai ka ba budan ka jing ma pat menta ka dai ha kani ka jing ya ben jing kan thot lingba kani ka digital wall kani ka ka social media. Amut ben tu ya phi ki para wat nam snap than. Ba le se mars nalami ki news kin sa ong ya phi ba pide kita ki barit lende kita ki ba kin keren je pelak pungja kin ong ki ba to ni umtai namar ba sisin hi badan wei bajak lia kin ken ba katai kapung kadi ka bajak lia hendrei ban her ha katu kapung ban pung khoi kim no kin long kin sune bitang han to pung long kum gitu ki chakoi te nai pen sngo kum yi gitu ki kita ki content ke ba comment ani ki ba keren ben keren kho yipsia phi yaj be na kalenti namar ngan suya thu yu phi ni don ko wei ki unit chung ka Hyderabad kaba ngin sapin scam shen hang tangan ya thu ya phi ni don no tu khon riam upna ro bhoi war teng teng itna haba kindala dong chajinga ki su thu ba ki dei ki jo ki chajin re tan re hang ni pat ngi pramangi ngi don hang ni ngi dai palat je gitu ki de khiu yong ba tu de khiu sa hendri haba kut hi ngi dei hi prakasi te kani ka jinglong ka jingman ku ka menta ni hab dei ban pendu jat ya kata ka jinglong kajeng jing small pair time jing small pair jat berdia ndrei bangi dei bentit kumba ka la don kita ke ken tien ba ngide kita ki khon ki hajar jong nyau trap in jeng halor kanong rep in keren ni ka hok ye ke jing sisa pat in sakri ru te ka jat ndrei nyau trap te kumba pitip kani ka contribution ka la don ne ntai ngai ti ba kila bakla ban print dengan susu highlight kini dengan sapha ro ding ba pdf bangi don ya kini nyutli ki keluar kaba hatrai ka don kawai ban kian nga jing di kunwa par kawai ban preserve kata culture nane ban tei ya la kaya tak pendrio te ngidi ban scam ngidi ban batriang haba ngilong kita ki para jongka itu mai ban sakri ka jing rio kumene ula ong no wei no nong yalam jongka nang so sao ba ka finance hoi lem ko finance mla ban le ndrei la da piton kata kamon la da sakri hok bule inum ino dalong sakat balong ru bani teng teng kunong in poisa tai kan mi habangi ni bala ndrei la da u la thok da jarong bakan mi kan long bai habaga hito ka pau ka mi hadu kan ne lam jin ba da ka dei ka kamon jong tai nginum poira hadu hang ni
kanum pau hire hadu kan ni tang hapo katu kan ni snem kadai kipau ndei da kabor ka jungi ndei da bengi aingo aidam laringi lek chano ro ni bu ke jing kermen ni bu ya jing dubai ba adeng ya da kono kolenti ru ipan sa kabor no banalor bat ho ni scam bu peni hiru ya kalenti ka badai bat ngidang yai bu ji ya kata kalenti bat pidang ya bi chikaman ya ka basniu nyentran ya ka babha nyin pan bahasa susu kata hi kanong rem ba ka hito te habi dei pat ka pamanta kumba ya ni idan hang ni hapo ka khabor dat ndei tang uta u Bangladesh ndei bang don su rayat no rayat hang ni ruban hang ni la don sya kita kikun ke hajar rayat kamut bom dei uta u jek ben riyo nyoter dan bom dei uta kunjo kasih te kumi gitu ni haban teknya ni haban tekngot namar udo lakador kasnam gitu ada longkat belum ru ni ki jong ni dei panyada ni dei man kentu